Haga khat praterik unailar arjar arpulai ka Khasiels Autonomous District Council KHADC kalalu mi kejingelang bekerki igi klik nong sinsyar ki hima bagi dor barsnong jong gitu kitan ki beron hapdeng kejingya kamtrai hapdeng kejela asam bat meglaya shua bagi sorkar jong kini ki arjela ken betengi kejingya keren penbek pon kejing temu jong kini kejingelang bala khot ka KHADC kalong ban kentui kini ki klik nong sinsyar ban yeng skem triang ban ya daya laki et ki hima bat ban kentui ki pat ki rayot jong ki ban yeng renti da kawi kesur ban dawa na sorkar Meghalaya bat Assam ya kishnong ki thau ki bedon hakiit ki hima jongki ki klit nong sinchar na hima khairim melim nong spung soyong jirang nong mensau bat block 1 kila poishakani ka jingalang uba pencingan NCM deputy CEM ula batai sani hakini ki klit nong sinchar hima ya kanong rim bat kajing temu jongani ka jingya kenduk lang jongki balakot deka ki HADC ini kenduk lang ka jongi kepada dia beka boundary committee jom ke Khasiels Autonomous District Council ke bagila konstitut na ka isi ke borim lelang ngila konstitusi konstitut yang ada di ka isi pertemuan bat kani kaji keduk jingi menta kalong banyak keren na haji dei bat kekam ke bede state Meghalaya ka jongi bat ka Government of Assam hakaba di regional committee kini yo apa ya kaban biar sikit dong na kabanta ban sim ke jenggut dong ji pai ba dong song sinong ke jing du jingi menta kasni kalong gadi ya tang awe atli ki hima ni rajan baro ki hima ki ba ha ka area of difference nadu ka desh domria ka ba ha ka hima melim ka bordwar ka ba ha ka hima nong spung bat ka hima nong klau ka nongwa mau temur ka bahap ka hima soyong hima jirang pemjuru ka langpi ka bahap apo ka hima nomensang pemjuru ka block 2 ka bahap apo ka right nongtung hima khairim ka bagi sutuna tolong ba lajan baro ki right tuan ban mikmat bat na kalian ka right desh dombia Pelawan bong thai badi ukli nong sinsyar jong garai dombria hapo ka hima shlong at gupol pan menta ka hap ka hima melim pagum juru na kalian ka right nong tung i im right bat kiwi lawan sim khairim lawan bat ka jing kenduk jing menta kasni kalong syai bang ikwa iya ka ba ipai ba ki basyong ak gishnong kin yami pai ba hakanu kanu kapor ba kahiar ka regional committee jong ka Meghalaya bar Assam ban penpau pai ba ya ka jing lakoi jong ki wil ke jong ki ban ya don lang bat ka state Meghalaya jong bat ka bagi sultan bakan ka jing lang menta ka sni ka luang ba ibabun ki ong ba balingim ko ha Meghalaya bangi dei ko hima melim balingim ko ha Meghalaya bangi dei ko hima khairin balingim ko ha Meghalaya bangi dei ko hima nong klau kata kadi kanong rim ke basyai kata mengi skam ba ji kru interest kana ai minister megi nong yalam haji rai haji ma isnong bat bada kaleng joki kinang persyang ya kaban pensuku agi pai ba nong susnu kinang ba kanong ko por ba ke regional committee hiar na ka benta ka sport inspection minyo ya ka jing menjur jong pai ba kita jelong di few issue ke bagi discuss belas ni yang kita rai jaka ngatrai na lor bagla ai ia dijungto bagi kuat hati regional committee ikwa ban ai ko pilang sengiru kenang ba nio ban ben sengulang harapor bangnya discuss ka regional committee kata ka jemot jungki baraju ko por kumbaga pau na gitu kipot kisla na kisnam ka kandai spa tam ka shai bha bagitu kendo ki siap ki hap hamtam bagitu ki khat arkur ibahap ha po ka hima nong ha garai tung hima kairim kani kani yarap sibun yangi na ka benta ban pensisa hakmat ka regional committee ya ka ya jing sisa katum ka history lang bagi wat keslak basyai ban lo kata update ang kata ko marong epi pangiron kamru ya ka people's will ka jing ka mon jong pai ba bangi scam ba kani ru ka ngin job bat kanang bagi bijaka ki ba ya ka jawab kata kin poin be hapo Meghalaya ni la ban sungfu ba kani ka board committee jong responsible kan recommend ni kini ki suggestion sa regional committee
ring ipat di dan di jaka kiba dan lang kini kiba kle jat ben riu itu kum itu ki jaka akan nomor kom ka boda komiti ka address kumno kan present ha pok harjanan komiti Pi ya gitu ngilak syania haki di lokal di beriu jongi di basah gitu di jaka. Bala kumnu gin persyang ban yesu suji mutlang. Bat war gitu ki bomdai ki beriu jongi. Kenang ba nakaliang jungkiru lese minyo e kajing ya trilang. Kata ka syong rajin start jongi tu ki beriu basyong ti thai. akan ka jingilang mentasni kan sli ki snang pyong tiwa Ngishim tang ya ki sandali ki area of difference kawai ka bordwar ka baar ka desh domlia ka balai ka nongwa mautamur ka bas sau ka langpi sektor ka basan ka blok tina kini ki san area lawan mi keman daki nongsong snong daki right daki hima barga bas ngokunat kalong bagani ka right desh domlia ka bala ngalong ka lekle bersikata ni nakaliam jungkiru ki pen pausai banamar bangihap hak hima khairim ikwa balakum kumnu himam lim ikwa lakum kumnu bangin don biang batka megalia bi kajimut jungi ban khot ikani gilang kalong ba ban pen sutu iki pai ba nong sunung ban pen ko mu yaki da kaji pen sutu jungi bagi kwa ban don bat ngi ka megalia ban pen ko ya ka sorkar kamsyong hanga hangi kasyong hagi pai ba hagan besni banong ba yes ngikwa bandon ha megalia lada lala banle ya kata kabalong ka way ni ki kriteria jong ka jingyakut jong kini atli ki jela kanirap sibun yang bangin yo biang ki tugisnong ki bang ngila do turu kinang entras biang haki tugi nongmi khmat na ka thain langpi sektor isim jong ka nongmi khmat jong ka himan nomen saw bagian bersangkat bala ban sim ya gila ganti ban konbinsi ki ya kiduna bonsu